Yero try dia viewers ngai kublai fi kaniga janmit bat kabangan keren mentah kadai kamtam gitu kiba la syakri yo blai kiba la damat ya jingka arsin bat kani kamdai shu syapang ka jingkala ka bumut ne syapang ka jingpen baptis om lani syapang gi hindrai kadai pat ya gitu kiba la khamyat haka jinglong mensim. Dekani ngak kuak banbu, ya kani ka kerteng jong kani ka video kalong kumni. Kidak kiba penpau bau blay unsa kentiu kerdan fi haka bakenja mensim. Ya katin parang gila panong the signs which will manifest that God is going to promote you spiritually. Kata kadai ka kentin parang mat kita kidak snap kita kidak kiba blay unsa penpau pi ya ka ba unsa kentiu ha ka ba kenja mensim. Hamau para bangai habangi syakri ya blay ka kemen palat. Kalong ka ba ngau tenat palat ban syakri blay namarba hau blay kijing syakri kim sa kumju handrai ki yai thamai. Piu blay ule egi bakrau ki batmai balai ki brio ki that ban sakriu blay ki sngotanat ban le pop ki suntanat blay pop ja perthai namar ki nang mut bau blay ulang boring ndai kamdai kum ta parban nga ada ka jing ai jong blay ngala sakri ka tabat ngalap habang sakriu blay na way usnam sha way usnam ka pher bat kadan kata haba piya sisa hakalti jong blay pinlap bakadan ka spiritual promotion lain kata ka jingken tiu kam ha bakan jaman sim lada kamdan kani mot kadan ka ka ba sa dia na kadan ka ka ba phihap pen bet yu blain ne dan ka ba phikhamiet ban rei lada phila syakri sha human sim bak jing sha pinum yo I ba ublai upen sa dia na ublai ulong usngau ba ban ai ka ba ba humdei bang ni syakri blai oh boring ani touch ngau hapsu kamlong kumta para bangan hagajing syakri blay ublay kwa ban ai ka bahatam kapop kan ka bayalam ka banang penrem ndre hagajing syakri blay nganong itu pinang kiu kerdan hagajing long mensim pim zum sa kumju nakata raw pipet I tu gibri ke belaya do mensim pi ba kinang kiu hagajing long mensim kikiu ha amtang ha ke kikiu ha jing ai jong mensim kikiu ha jing khut ndai tang kataru ki ka influence jong kiru lani kata ka jingla jong ki ban yalap ya gospel syaka ba khambun kanang khamyar kani kamlong season long reu blay pihak banya yigi kerdan tengah kwa banya thu no ifi kini ki dak ka baningkong kadai ba haka dono jong fi haka mensim jong fi film sngo hun shu banle ya ka ju film sngo hun shu ban sa tang haju ka mensim jong fi kala kwa banle no gi bakham khrau kata ka we ka dak nuksa no fi nuksa le si pi de ubri uba la khar sin bal aya ya ka hok jong blai bat fila sedang ban duai brio pi sedang ban duai brio bat haus nam baningkong na waar pi duai brio bat ki pi job mensim ki brio ki wan chaka jingkala ka bomot pi yo ban duai ka jingkhya ki pi yo ban be jing mensim baman pi yo bat kani ka sedang suki ma bat pi sedang le pita pi enjoy hanrei kan poi ka por ba phim sngo hun shu tang hitar kan sapoi ka por ba ka donut jong fi kam sngo hun shu tang ha ita jingbe mensim baman jing pen khia abriu tang ha ita ba job mensim UAR ha ka shisngi kam hun shu unta le sigi we gibriu gi pet ya fi ki tanap bau tu job mensim nei ada itanap bau bule kam jong blain re happy kan man ka jing bam hun ngam dei ba ka hun ka bam hun ka balong negative mo dong pidan ka jing keman hiau trai pidan ki ai ngu ka rei kani ka mensim jong pi kala kwa ki bakham he na kata dau Yesus Kristus wang ki bakham khrau pinsale Yesus Kristus wang pinsale la da pipano kwa pinsale ki bangale rei kham khrau shu de ublei ubu ya kan ga donut jengi pi ladang isu hon no tu kan sapen pejak ya jinglong mensim tak ada ublei ubu ya ka donut jengi kata ka pasti kata ka unang penyiar ya kan ga jingmut perkhat jengi penyiar ka donut bangin le kham khrau shu ublei tak ka de ga wai pin salap dai pim hon shu piong
saka pat terai ngan le ni hoi meneng ala penduai beriu ngak penbek mesin paman ringam hun kata ka yung akwa ban le sisu nak kawan tajong ni terabanya terai lang bat ni kata ka ka kadak bin salap bang kadak ka baar kadai ba ka jing duai jong fi hau belai kala senang san nang san kan ma haba pi syakri yo belai lada belai un promote fi pin salap ya kan ikawai ka poin ka baar kalong ba pim hun syu ban duai itu jing duai bare pi terang sisa ban duai yo belai kata ka jing duai jong pi kam kalong keduai kam dapun ngam nang ban ong pi skwak pi wan pi kwak ban duai pi kwak ban pim sngau la ban syania haladi pi kani kadai kadak long ba kadok nut jong fi hapok mensim ka sngau thu ba pinum la ban le dal di bau blai sapli kita kilat nama pi sngau thu banyak da kadok jing start brief pinum la pin sakwa ban duai ban yo sngau nu blai ban yo sngau na ka ei ka ba ukran ban yo syong hi kejap jong u blai kabalai kadak kalong ba let's say pidei ubriu ba sngau tanat ba ban sngap ya ki YouTube jong ki we kinong yalap kata kam dei ka ba sniu kum kani ka YouTube jong api sngau tanat ba ban sngap ba pi sngap man ka por let's say dan ki briu ki ba sngap si sin stiau dan ki besngi ba sngap man la ka step ru ladang ayo on penmi hanrei lada pilasan ka jinglong sim pin salap kum ni pin salap ba pila nang kham kwa shu banyo snow bat no blai direct takada pika ka bible hoi ngamong ba pimpet ki we youtube ngar ngada ka baburam ngapet ki bri jong blai ki blak kham san rei kala khambon no ka jing puli ya ka tin jong blai pikwa bet bra dik dal di ban let sa tin jong blai bat ka jing puli ka ba jong firu kala khambon tang pi puli si sngi de ki paulan nong ru pim snow hun pi puli pio kata ka jing pesan au blai ka ba paka na ka bible rei pinang terang pi puli pi mantat ban puli kat baru kani ka do no jong fi kaya namar blai unang pen kre ya fi ba pin le ka ba kham khrau banya pi ka jule ka barem kata ka dei ka wai ka point ka ba blai usnang penyar fi sakawai pat ka point kalong ba kajing sung thu jong pi tin jong blai ka step ba ublai wai hang tung tu haba pi puli tin jong blai wai ka revelation but kajing production na fi ka kabun pi ka production pi su thu am haba pi ong pi kajing penmi na pi ka babun mula da pila duai si sha ublai pila increase kata kajing duai ublai but kata kajing puli ketin jong blai kadang bun but kajing penmi jong fi ka ketin jong blai kadang bun let's see pi de uba tho haki social media na pi thok kat pikran kam kot kata kajing kot mat ki bri kilingo ki ong pio ketin ai ban kran nai pio kata kajing start no ban kran rei amdei na pi rei bo mensim jong blai orang ai kata kapasiti na kata bor ba pin penmi susu ya ki ai bakin tai ki bri bat pilap ru kan ikawai sekawai ka point baki briu ki sedang ban phun hi pi ki sedang ban lingok ki sedang ban wan ban plai ki babdei ban plap pinyo ban penduai ki sngau jan pi ki sngau thuk ki pet chu pi umbriu rei ki pet ya pi kum wei bau bleu penan kam rat ba but pim da struggle shu ban le yalap gospel sini tain rei pi syukran ar like kentin ki briu kala khta ki briu bakato ka kring ki bakin wan shafi ba pinyo ban yarap ki bakin jan shu blai bakin ai ka buram shu blai ngakran ni kani bau blai kwa ban pen sngau tanat ya pi ba pin syakri blai nim ju sa kum ju nakata kadau ngapet mensyua syakri barang penmi ni ka youtube mensyua kalau dan try ya licenam mensyua ngapet kala compare susu boleh la nang ai susu ya kata ka revelation la nang ai susu ya kata ka capacity mo sakawai pat ka point kan karan kat ba umat sinjong boleh wikai ni ka balang praktikal sakawai pat ka point kalong ba ka jing itu pau jong fi syapang boleh ka nang yar ublai ukuran ya fi amshu tang di jing po sniu harai ukuran ru wat haba pia lan TPE ki number what he numbers ru manong pi sedang ban but sedang ban so thu ukuran i ublai nuksa nai example pi na ka nuksa ko wai mensuang am jutep bo ublai ukuran lang baki number harai matang andanya kali teng i ML05Y 444 ni ngong yero try lani ngaki step dang step ngaki ngapet ya mobile por la pen kendet ngapet lai pulai
kumta gilong lai pulai mot ublei usdang man kran ye ki numbers mshu tang ni jing itu pau mshu tang ni jing pho snew handai pia pisdang ban sutu kasdang ban pli kanika ka bakan jaman sim pisdang ban sutu ye ki ba jilliu jong blei pisdang sutu ba ublei ukuran man la sni fi kata kadai ka jing sutu ka ba ublei usna pen kiu kerdan ya pi but sakawai ka point ngan pen kot nak ni kibun ki point sekarang ni kawai ka point pat kalong ba ublei unang IFP lara pinang jam nang jan sublei ublei IFP u mensim banten ju ye ki wei pat ki mensim pe kadan kam ba shwa bu ublei pelat lu fi bat pa pin shakri ke wa kham he pisang suktu aba kan jam mensim ha kiwan ki briu pin ya kan du shibu ni ki briu ki ba wan da ka jingmot ka bomdai ki wadan ki bad intentions ki wan ban bau pa sultan pin suktu ba kini ki briu kumdai no ublei pat fislak ban ditak ban duai ba ublei pen kan ria fi kata kawai dan kipor ki ba ublei usyak khanang fi ban wan lam ki juda sapi kata mlak le dari ban tenjuk ya jing dok no jong pi atu pi isi ne mi kita ki brio ne pi bu ti jing khang ne pi duai ki handai kadan kam ru ban kiar mo sakawai ka point ngamut banong sakawai ka point kalong ba shwa ba ublei un ai pi ban kentiu ka jing long mensim kanwan ka jing ele ka bajur ba kanwan ka attack ka bikikhat ka ikhtak ban penduk jingkerman ya fi ka atak ska balong ba phimlak ban mudur kawan ha ka sisi kala ban wan leng ba ka ying je sam je fi ka jing ka ba phimlak ban mudur leng ba ki jing tang ki wan leng ba ka jing kya ka sim ba ki wan ban atak leng ba ka jing pam tang leng ba ki khun ki wan kita ki ban tenju ya fi syuab pin ki kerdang pai kani gadan ha ka bible pin dapat how Joseph ru kalong kumju syuab ban ki kerdang usyak tenju haju apor mereka jing start jong ukanang kiu ka jing snow thu ka jing champang kanang kiu ka jing kanang kiu kumju yo job but kini ki science but takada ka ka finle la da pi kini ki science ni ki dak ha jing em jong pi phim dai bandu jing kerman pi dai ban kemen ba pinong try ngala stu kala dai ka por pleng ba men kentiu kerdan dai hang ni kata ka por pihak ban pen klan shu ki jing duai pihak pen klan shu ban keran ya ketin jong blai pihak ban pen thamai jing perkhat pihak ban em ka jing em ka ba khu da ka jing ya dai bo blai kan ka intimacy bat ublai bat semua para bangat nganong penkot pat ini wei point mo ngadan si wei point ma klep nong kata ka dei ka jing slur jong fi ban keran ya ketin jong blai shwa bo blai kun kirtiu kedan pi slur ba ban keran ya ketin jong blai kum bakalong pim da perkhat tan shu ya ka jing keran jong gibriu ya ka jing atak sung gibriu ban pen so bahai gibriu bahayeng basam na utengah ya ka tengah hoi pi yakin rei pi kwa bet ban keran ya ka jing sisa dei ni pi blai u penlong ready ya pi ban a ya ka wei ka assignment ka bakham halor ban prepare fi bat kini ki dak nanong fi akani kala ban long haka ministry ga ba fitrai bat hakikam business ru ka apply la da fiat pibile erta ka business kat kum kanong rem jong ka tin jong blai te ku blai shibon viewers nanget ba kini ki points aki banga ai mentang kan long ye gitu ki bai kani ba pinyo ban prepare el di pim dai ban bu thi jing thang ki bria wan ki jing pim dai ban du jing kerman pi ban lech ki jing duai pi dai nong pen klan hakata jinglong mensim bau blai un sa IP unum ban sakut yo pin sai ki jingker khu jong blai ki bamla ban mudur bat un pliu blai hi mapi pim dan kam shu pin saong ki tu ki jing kim long ai tra me bha pala tra ji sungam la ban mudur tenam ta ka buram jau tra nga kren ka jinget ya kani ba ublai sapen kentiu kerdan ya fi la fi gini points ba kumju ha jing em jong aru ngada ya ro utra men sapen kiu kerdan nang mentaka buram jong mga syakri ya me ublai bo em pidi men ong lang mana aman tungin ya agree lang tungin ya duai